Ka kam ri masi ai dud ka dei kawei na ki lad jong ka roi ka par. Ka ai kam ai jam bad ka jingïohnong kaba ïaineh ha ki thai nongkyndong. Bad kaba seng ïa kane ka kam ka ïada ruh na kiba bun jait ki jingduhnong bad ka jinghiar ha ka ïoh ka kot. Hynrei ka jingbym lah ban pynmih shibun ka dud kaba bha ka wanrah ïa ki jingeh ha kaba ïadei bad kane ka kam. Kine ki jingeh kiba mih na kiba bun ki daw ba kynthup ïa ki jingbym ïoh ïa ki masi kiba bha bad ba kynsai namar ki jingduna ha ka liang jong ka lad ai jingsumar. Kumta ka long kaba donkam ban don ïa ka rukom kaba paka kumno ban sumar ïa ki masi khnang ban yn lah ban ïada ïa ki na ki jingpang kiba bun jait kiba lah ban wanrah ïa kine ki jingeh. Namar kane ka daw, ki nongri jingri ki donkam ban sngewthuh shaphang ki jait jingpang ba ki masi ki ju ïoh bad kumno ban sumar bad ban ai dawai ïa ki. Ka jingpang foot and mouth disease lane ka FMD. Ka jingpang foot and mouth disease ka ktah haduh katta katta ïa ki jingri bad kane ka jingpang ka pur stet ha kaba ka ïabit na kito ki masi kiba la ïoh kem pang sha kiwei pat ki bym pat ïoh pang lyngba ki tiar ki tar ba la pyndonkam ha ka jaka ri masi, ki kali ba kit ïa ki bad wat ki jaiñ ba phong da ki nongri. Wat la ka jingïap jong ki masi kiba la heh ka kham duna, hynrei ka jingïap jong ki masi kiba dang rit ka jur bha na ka daw jong kane ka jingpang. Ki dak ki shin jong kane ka jingpang ka long ka jingïoh biong khlieh, ka jingmih jong ki jingjia ba at um ha ki bynta jong ka shyntur, ka buiñ, sohbuiñ bad ha ki bynta jong ka snieh doh ha ki khnap kjat jong ka masi. Kumta ban sumar ïa kane ka jingpang donkam ban ai dawai, ban peit thuh ïa ka masi, ban set la ka jong, bad don ki khep ruh ba hap ban pynïap noh ïa kito ki masi kiba la ïoh kem pang. Ka jingpang mastitis ka dei ka jingpang kaba neh slem bha, ha kaba ka buiñ jong ka masi ka at na ka daw jong ka jingdon ki khñiang jingpang. Kane ka jingpang ka long kaba shyrkhei haduh katta katta bad bun na ki masi ki ju ïoh bha ïa kane ka jingpang. Ban sumar ïa kane ka jingpang ka long kaba lut ksan haduh katta katta. Ki dak ki shin jong kane ka jingpang ka long ba ka don ka jingkylla dur ha ka buiñ jong ka masi, ha kaba ka siep, ka khluit, ka saw, ka eh bad ka pang. Kiwei kiwei ki dak ki shin jong kane ka jingpang ka long ba ka dud ka long um bad ka jinglang tylli jong ka dud. Ban sumar ïa kane ka jingpang donkam ban ai ïa ki dawai antibiotics. Ïa kito ki masi kiba la sumar dei ban buh dak khnang ba ki nongkhem dud kin ym bakla ïa ki na kiwei pat ki masi kiba khlaiñ. Shuh shuh dei ruh ban khem ïa ka dud jong kine ki masi bad theh noh sharud. Wat la ki dawai ban sumar ïa kane ka jingpang ki don, hynrei kine ki dawai ki shu ïarap ban pynduna ïa ka jingpang, ym ba kin ïada na ka jingïoh kem biang ïa kane ka jingpang. Ki jingïarap kiba lah ban ai ki long ban donkam ban ai bam bha ïa ki masi bad khem dud ha ka rukom kaba khuid bad suba, bad ban pynïap noh ïa kito ki masi kiba na ka por sha ka por ki ju ïoh ïa kane ka jingpang. Dei ban pynthikna ba ki masi kin long kiba khuid. Ka jaka dem jong ki ka dei ban long kaba rkhiang. Bad kine kin ïarap ban ïada na ka jingshah ktah ha kane ka jingpang bad ka jingïabit. Ka jingpang hemorrhagic septicemia disease. Kane ka jingpang ka long kaba kynrei bad kaba shyrkhei bha, bad kaba lah ban wanrah ïa ka jingïap kaba jur hapdeng ki masi. Ki masi ki kham ïoh kem bha ïa kane ka jingpang, khamtam ha ki por lyiur, haba shit bad sngem bha ka mariang. Ki masi kiba ïoh ïa kane ka jingpang ki lah ban ïap tang hapdeng 6 haduh 48 kynta hadien ba ki la ïoh kem ïa kane ka jingpang, bad ki masi kiba la ïoh ïa ka jingpang ki kham niar ban jem. Ka jingïoh biong khlieh, ka jingtlot bad ka jingbym kwah ki masi ban khih shane shatai ki dei ki dak ki shin kiba nyngkong eh jong kane ka jingpang. Ka jingtlot met, ka jingmih umbiah bad itmut, ka jingpang, ka jingat ha ki bynta jong u ryndang shaduh shadem, ka jingset khmut bad ka jingbym lah ban ring mynsiem. Ka jingai dawai kaba paka bad ka jingai tika kaba man la u snem ka lah ban ïada ïa ki masi na kane ka jingpang. Ka dei ka jingpang kaba ïabit bha bad kaba lah ban wanrah ïa ka jingïap. Ka daw jong ka jingpang ka dei namar ka jingdon ki khñiang jingpang, ki muid, ki langbrot bad ki blang ruh ki ïoh ïa kane ka jingpang. Ki masi kiba don hapdeng 6 haduh 24 bnai eiei, wat la ki long kiba khlaiñ ruh, ki ju ïoh ïa kane ka jingpang. Ïa kane ka jingpang ju ïoh bha na khyndew ha ki por ba jur slap. Ki dak ki shin jong kane ka jingpang ka long ba ki masi kim lah ban bam. Ki i sngewsih, ki i tlot, ka jingtied stet ki thied snam bad u klong snam, kaba wanrah ïa ka jingeh ban ring mynsiem. Ba ka jingring dkoh ka kjat, kaba la ïoh kem ïa ka jingpang. Ka don ka jingat shaneng jong u syngkai, ka met bad tyrpeng. Ki jait dawai ban ai ïa ki masi. Ka dawai foot and mouth disease vaccine ïa ka dawai FMD vaccine la ai ïa kito ki masi kiba la dap 4 bnai, bad dei ban bteng biang da ka booster dose hadien 6 bnai. Ka dawai combined hemorrhagic septicemia bad ka blackwater vaccine. Ïa kane ka dawai dei ban ai ïa ki masi kiba la dap 6 bnai, bad dei ban bteng biang da ka booster dose man la u snem. Ka dawai brucellosis vaccine. Ïa kane ka dawai dei ban ai tang na ka bynta ki masi khun kiba dei ki kynthei, katba ïa ki khun muid dei ban ai tang shisien ynda ki la dap 4 haduh 8 bnai. Don ruh ki dawai kiba dei ban ai ïa ki jingri tang lada don ka jingpang, kum ïa ka dawai anthrax vaccine, kaba ju ai ïa ki masi kiba la dap 6 bnai, lada jia ba kane ka jingpang anthrax ka don. Don shibun jait ki jingpang kiba lah ban teh lakam da kaba pynbiang ïa ka rukom sumar, ka rukom ai bam bad ai dawai, ban ïada na ki jingpang ba bun jait. Ka jingai dawai ka long kawei na ki lad kaba donkam bha, khnang ban yn lah ban ïada bad sumar ïa ki masi na ki jingpang ba bun jait. Ïa ki jingtip kiba kham bniah na ka bynta ban ai jingsumar ïa ki masi, phi lah ban leit mih sha ki veterinary kiba hajan shnong jong phi.